Kakenhun jong ki arpusau teli ki SSG ki badan hapok ka Shatri jong ka Be Shakathong Village Organization ka badan ha ka Shnong Umsau Nongbri ka balas dang ki urasong ha ki kam ki jam ki jong ka. Menta ka singi ka henriu tarik uyayong arjar arpuar kala rakhe kerpang ban pensa jing ken mau halor ka jing dap ka balai snem ka jong ka bat ha ka jing yai lenti ka balai snem katei ka Village Organization kala le shibun ki kam ki babha bat ki kam shakri pai ba hapo katei ka Shnong. Ha kane ka jing rakhe dap lai snem jong ka Be Shakathong Village Organization lawan bansaki dau MLA ka nopo constituency ba Merrill Bonds im kung ukong san ha ka jing da rengkat UMDC ka nopo constituency ba Balaji Rani kumu sembut kongsan ki officer na ICDS urang ba Shnong ka Shnong Umsau Nongbri ba Adram Shan Mau Pniang lambat ki nongkit kam katei ka VO bakentup ya ka presiden ka kongpul dares nongrom lambat ki dekhot bat ki nongkit kam jong kitei ki arpsau teli ki SSG ki badan ha ka Shatri jong katei ka VO bat la yoru ban ot yau ke kum kadak ka jingmen ya ka jingdap balai snem jong katei ka VO lapen ipu iping shu ya katei ka program da ki jingrwai ki jingshat bat ki drama lengkot ki badan jingmut bala ai bat pen i da ki dekhot jong ka VO bat ha katei ka sngi na kaliang jong ka VO kilapan sengau bat IT ru ya ka dor khas hakmat jong UMLA na ka benta ban penyo ya ka office tray kam jong ka VO bat kiwei ki jingdon kam ya ai anak lagi ai ba ma phi yo ku mala report mane ha ka history kam jong phi kisah sutu bat nanut ban ong menta ba ki long pa ki badan ki long kemi na yin ki badan ha ka VO kila sutu bat ba lada ilong kami lada ki kami jumpi kim lek meeting bio biong bile hai ada le yang pama kajing teli jumpi kilong kami kajing kristom jumpi kapen i yang kata kasin ha kilong pa jingi bagala sutu ketang kawe ka bangamut pen kemau ya pi u rustat uang habadon katedem kadon geding te habadon galong kami kabashir ham kayi ngasam ro kasir ham habadon kayong kalong kami kabakit kababa pa jong kaying ukham yo ba namar katanga ken tulong kat ya pi galong kami papin ya rap lem ya galong pa jong pi namar begini galong pa kim dan hangne wa hiru bania selok kerpang batki bapin yarap nakabenta ki long kami jongi ibom pa dia snok sa kabio bakin kentulam ya kilong kami nani ki kun samla kan te jung pi bapin ya snok kakum ka guideline nani ki jingtri kam ren ba NRLM ren ba office jong video men yang keren bat kini ginong mi khat officer jingi one bilet one bio ha ji sisa ren susi bagi dan kat to kat ne ki sel group ki balami na kini video tengim dei bandu jing kaman ngin lewat iki bak ninya pelong barok ki sel group hakawi kabio Snem ki balale nadu snem arajar khat pra belasdang ben seng ya ki village organization apo gejela me kalia la sisa gari India lasdang nadu snem arajar khat woi la seng jika kanika NRLM bagi khat National Rural Livelihood Mission ang magejela ke jungi lasdang ban pentri kam ha ban tung ban seng ya ki village organization nadu snem arajar kat prahnei bat kiladan sibun ki program ki bangilayo ban ya don benta ban ya ai mensim ban ya kendu ban sultu jing ban i ki drama ya ki jing ruai ban yosno ya ki success story ki jing trikam ha ki arsnem lane laisnem ki balale no lemba ki jingyo ki jungpi miso kemen sibun menne ban yosno ya katu ka report ka kata la jo kata la penlut hata la ai kumta ter lembaga CIF nila ai kumta ki interest kalau ngabarit kalau long gejing arab kilairap gi bepang gi besitom lairap ang porba e ka klam covid kat kendai patbun kitu ki report ki ba pila ai kiba ai mensim adu kata-kata bat ni songkumen bagini ki ar pusau terli ki SG pia terli selasi sya kembio so mene gidan katu kan ni
kiba kami so na kam tatel iso ban kentu kani kalan kakabu na ka banta ban yo kijing mentoy KSH kiba don hapo kisnong ko per kumala ban sultu kisnong saunong bri di kisnong ko bala he bat kadi ka wei ni kisnong kiba bun bahaki SH Kidon giba dan cipoterli khat ar undru arpo api beran arpusa kawai ni kisnong giba lahe bat baki SAG ya teli ban penlong ya kebe syakatong village organization kaso ban kentu bapin trei hop ya kakam ya ki skim beper kini ki jingaram nadu ke startup fund ke revolving fund ka CIF mo Community Investment Fund ka ba phi pendam kam na ka ban ta jom phi